Ki khubor ki babanya. President ka National People's Party Conrad ke Sangma hene ke sngi ula bam Smai kum Myntri Rangbah ka Jylla rengkat ki khatwei ngut kinthop ye ki arngut ki Deputy Chief Minister ha ka sien ka baar ha ka balai don lang Myntri Rangbahduh keri Narendra Modi bad Myntri ki kampo yeng Amit Shah ha Raj Bhavan. Ular ke Jylla Phagu Chauhan ula penyat ya kene ke jingbam Smai jong barok ki khat arngut ki dukhat jong ka kenhun Myntri kenthop yo ba Preston Tinsong na ka seng NPP bat uba Alexander lalu hek na ka BJP. Uba Tinsong bat uba sniaw bahalang dhar kila bam Smai kum ki Deputy Chief Minister. Marcus N. Marak Rakam E. Sangma kakong Amperin Lingdo uba Coming One Omban bat U80 Mondal kila long ki weipat na kaseng NPP kibala bam Smai kum ki Cabinet Minister. Uba AL Hek uba Paul Lingdo bat uba Kirman Jylla kiba nakaseng UDP bat uba Shakliar Warjri naka HSPDP kila bam Smai bakin long kum ki Myntri. Myntri ki kampo yeng Amit Shah rengkat Presiden ka BJP JP Nanda bat Myntri ka Jylla Assam uba longru kum convener ka Neda Himanta Biswa Sarma kila long ki weipat ki belai don lang ha kane ka sngi.